India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Ke Pakistan ke Afghanistan kila poi biang shwa jingi mynjur ke jingsangeh thama ke bathymmai ke jingiakynad ke balong hadoha ong ke tanat kambari ke kuata ke step sngi ublei belala kata hadien pala shitayo jong ke jingikan ke bajur ke bapteng wat hapedeng ke jingsangeh iasiat bala mynjur kam haswa baro artali kiri kila mynjur bersangeh no ke jingele markeliang bat bantrei shaga jingsuk bat ka shongsuk shongsan kata ha ke jingiakynad yasuk bala yang pedeng da ke kuata ba katorgi ong ke tanan kandi ke jingpan benak lawan long hadien baki nong yalam ke Taliban ke Afghanistan kila keno baka Pakistan kila peteng syuk ke jing tombor ling baki ling sun chaki jaka jengka kum ke jing peteng ya ke jing yale ke bashar ke hitam hapedeng kini ki arteli kiri nadu bagi Taliban kila wan pai biang ya ke bor sinsyara kabul ha usnam arja apwe kejingkan hapedeng kini kiri marjan hasilenter ki jaka khoput basyajan rus pakmal kala jaha ke spauterik urisau hadin baka Afghanistan kala keno ningkong ya ke Pakistan bakala penlong ke jing tombor ling sun ha kabul bat penpai markaliang ke Pakistan naslam bah kala ka Kabul kala ai jakari tengan ya ka kenhun erang Taliban jong ke Pakistan kabala tip kum ka TTP ya kabala kentat da ka Taliban kum shibenta jong ka jingyate sangi ASEAN ka Kabul kala menjur ban om kershani ki kenhun ki ba penlong ki kam thombor persha ka sarkar Pakistan kadba baro aliang kinkian na kaba thombor ki bor pahara jong ka we pan kentop ya ki riu pa ba lani ki jingte ba kongsan kandi ka long kat kum ka jingpan banana nong ai ktin ka Taliban usabula muja kini kiri kala menjore ka jingsangeh iasiat ka basau pupra kenta ka sngi balang balala hadin ka jingikan ka bala ne bun sngi ka bala yap ta ki phongot ki riwelia bar ki riu pa ba shabaro aliang la penjalan ya ka jingsangeh iasiat ka sngi thoding balala hapdeng ki jingtmu ban penyesuk henry ka jingikan ka dang ye peteng Haswa ka jingiakynad ha kasing sajan balala ka Taliban kila penbena baka kenhun balaya lamda menteri kamyadari ka Afghanistan kala let shadoha kala keno ikisipai Pakistan bala kila penlong ikijing thombo de kilingsun ya ki jaka shong jong ki riu pajba ha ka jala khaput jong ka patika kadba ka Afghanistan kala penpau ya ka jingdon hok ban jubab ya kini ki jing pen kheng an khnang ban penne ka burom bat ka jinglong bajanai jong ka kenhun ya kren jong ka laptha ikisipai jongka bankia naki kam thombor bathymmai deng bagi bor sipai hakaba kum kani kapor